on record la yo ban ring video yakini kinong penkulmar mdai tang menen wat hakasi sajan bengilong jingilang hapo renja la sedang tebat lalap badai maki bat menen ru pai ba kari khasi jantia baro lai ba menu ba sedang manuan penkulmar haga jingilang jungi ngali ngadang keren menen ngong ba to sengin ya buram ye para mangi hadin bangila yo jingbit nak election commission hadin bangila yo NUC nak dorbar shnong ben penlong jingelang hakanu no gajaka ni buram markil yang ikwe ruki sengsa himasima lada kalong ka congress nek UDP nek ki independent candidate ni buram markil yang dakaba ngi kentu ye ki brio no krisyan lajong bakin long ki ba jai hendai ka basusi kalong ba kum kari jai ben khasi kari tip brio tip lay kari don akor don kiba sedang ban kensyat iki brio ke jongki ban wan penkulmar ban penthut aki jingelang ki jongi basusi ba haka jingelang NPP menen ha om sning kataru ndai tang haka jingelang NPP wat haka jingelang jong ka UDP men sniru klas sedang ban penthut tekani mdai syu ba syukran tang danga bai tang danga shimet henry lai da kibrio bar kinong sosnong keleng sodong kari bai ka jungi ka UCM Bashutung Jubor daga Sorkar UCM ndai bala jidu pajba ndai ubala tung jubor daga Sorkar ula persang ban kento bat ban ong baki nongalam lani kita ki briu jongga BPP ki pinkulmar ki sedang ban thau jingkulmar ndai ngakwa ban ong ling ba kani ka parti kala shimkhia kani ki jing kento ngen tha ba udai ban pinsisha Udaman pinsisha la kita kiba pinkulmar kidai shisha nem kidkhot jong ka voice of the people party kidai shisha nem kinongalam jong ka voice of the people party lani ka don nem shisha kata ka jing pinkulmaru namar kumbalong kamdan lamut panshu keno tingi lasnuto minta imat banpoi sakathong Kemla asu kelas dang sakawat la kumnu ban penmi ya kita ki jingkren ki ban pen konyo mensi miu pajba bau pajba nong new BPP new praw le song shithan kumtate na kata kadau ni ko abanong pi ki pajba wat jungai plumar ya ka khara jong ka kling ka tengap kalong ka ba ma ba si jantia hibar kawe ken ujor bat kawe ru kaba ngakwa ban pentip shapi ba nakalyang kajong nakalyang kajong ka VPP bom sutunat ka language lene ki kintin ba pendon kambo nong yalam ka VPP balay nga ong kumta namar ba hak ka high court ruling hajar artho haka high court ruling hajar artho kala don ka ruling na ka high court haka paragraph ka bakhandai jong ka ni ka ruling ba ya UCM governor katkum ka ED rules rule number 20 te kani ka jingkran lapla jong unong yalam ka VPP menen hapo jinglang umsning ban kentho ba UCM ke KHDC la shutung jubor da sarkar kani kala atrak contempt of court tenakal yang jonga ke ikabang happen le menta ka shulong tang bangan pentip syaka high court ba la don kini kibriu ki bom tip ya ka an kila kren kulmar tebat hadu mentaharu ngai iba ban ikan unoy lang ka VPP belalong UMLA badan buram jong ka nongkrem constituency la long light tem menta kum MLA la long sheet tem kum MDC henry ya ka ahan 4 tip EA takan ni ka long ka jingmai ka jat beriu jungi belaki beriu ki babat ya ka ahan kim tip kani ka long ka ba jaburong